Jingïar ni um chaw ne hoi ko di ma. Ni um. Hai. Hoi ko di. Mai mi da. Sñiaw sñiaw bru ngam ngam ko sapo da. Kam no? Oh, khui bru yu ala ni bun da kham no yu ka. Testa. Kaya tong phi ma? Oh, jhep. Kita roi ga em jhep ka mo. To isa khui ya. Khublei shibun ïa phi baroh ki paralok, sa shisien nga pynsngewbha ïa phi sha kane ka video lyngba une u channel uba ngi ïoh ban ïa kynduh na ka por sha ka por. Te mynta ha kane ka video kumba phi la ïohi, ngi don hangne ha Hynñiewmer Pasyih, West Jaintia Hills, ha kane ka pung kaba don ha Hynñiewmer Pasyih, hajan toll gate. Te nga ngeit baroh na pdeng jong phi ki paralok kiba peit ïa kane ka video, ym donkam shuh ban ithuh namar phi la tip lypa. Te mynta nga kwah ban pyntip sha phi haba ïadei bad kane, kumba phi la ïohi ha kane ka video, ba ngin leit peit ïa ki dohkha ba la dep ban theh ha kane ka 5 tarik. Nga ngeit baroh na pdeng jong phi kiba la tip shai ïa kane ka notice kaban sa long biang ka jingïakop kwai dohkha ha kane ka pung ha ka 12 tarik naiba 12, kaba long ruh mynta hi u bnai. Te lada phim pat ïohi ïa ka notice ruh, ïaishah bad peit haduh ban da kut kane ka video, ngin sa pyni lang ïa phi ha kane ka video. Te kumba phi la ïohi ka sngi ruh ka shit bha. Te ki dohkha ruh ki mih bha, ap ngan da zoom bha, phin ïohi bha. Ha, kito ki dei ki dohkha ba mih bha. Te ym tang kane, ap ngan shu leit hajan. Tharai te leit hajan te kin sa phet hi. Ap ngan sa leit beit. Ha, kane ka dei ka pung kaba don ka dewlynnong kumba ki ju ïakhot. Ha, ka sngi ruh shit bha. Ha. Ka don san tylli ha kane ka pung. Bad ki pynkhwai hi ruh baroh hi san tylli. Ka sngi ruh shit bha. Ki dohkha ruh mih bha shajrong ka um. Oh, la phet lut ki dohkha tharai. Ap hangto dang don. Ap ngan zoom. Sa peit bha phin ïohi bha. Ha, kito shito dang don. Ïong hi ka um ngaiñ. Shito. Katai shatrai kawei ka pung. Kaba nyngkong, kaba ar kane. Kaba lai shito, kaba san shito, kumta ter ter. Kumba phi la ïohi ka don san tylli. Ki pynkhwai ruh baroh san tylli. Shito ym ïoh sngew briew. Phet ruh ym phet hi re. Jingïar ni um chaw ne hoi ko di ma. Ni um. Hai. Hoi ko di. Ini 12 tarik ba khwai ki ïa. Phi sa ni mreh wat li pait ki phi mreh ma. Hai. Mai mih da. Sñiaw sñiaw bru ngam ngam ko sapo da. Mai mih dohkha ïoh. Hai. Kamno? Oh, khuid bru ïoh ala ni bun dohkha mo ïoh ka. Testa. Kaei tong phi ma? Oh, jhep. Kita roi ka em jhep ka mo. To sa khuid phi ïa. Boh khuid ko ka ni tang bachor ro. Oh, dohkha ma ïa mih ïa. Shit sngi. Te paralok kumba phi ïohi mynta ngi la poi sha khlieh duh jong kane ka pung. Ha, naduh na trai. Ngi la poi sha khlieh duh jong kane ka pung. Nga ngeit ba baroh hi pdeng jong phi ki paralok rawan kiba ju wan khwai sha kane ka jaka. Phi la ithuh bha. Ka don kato ka umdih bakhuid bha hangte. Te ïa shah ngin leit dih um shuwa. Te ngan sa pyni pat ïa phi ynda la poi ha kane ka, ha kata ka um. Oh. Kane ka dei kata ka um. Nga ngeit baroh na pdeng jong phi kiba la ju wan khwai ha kane ka pung, kiba la dep mad ïa kane ka um, ka long kaba bang bha. Kane ka dei kata ka lynti ba phin ïaid, ba phin poi sha kata ka pung kaba don harud bah u National Highway. Ha, hangto. Hangto. Kato ka dei ka notice ba la pyni shai sha phi ki paralok. Sngap bad ïa shah ngin peit haduh ban da kut kane ka notice khnang ba phin sngewthuh shai haba ïadei bad kane ka notice ha ryngkat ki prize ba la ai ha katei ka sngi. Bad sa share lem sha ki paralok jong phi khnang ba ma ki ruh kin tip ïa kane ka jingïakop khwai dohkha. Te sngap ngin pule naduh ba sdang haduh ban da kut kane ka video. Te ale ngin sdang noh mynta. Ïa wan, ïa wan, ïa wan sha ka jingïakop khwai dohkha ha ka pung jong u Ma Happy Nongtdu, ka jaka ha Pasyih Hynñiewmer, West Jaintia Hills, kaba don hajan toll gate. Ïa kane ka jingïakop khwai dohkha ba la pynïaid da ki paralok bad u trai pung. Ka tarik ban khwai kan long ha ka 12 tarik, bnai ba 12, 2025. Ka por sdang naduh 9 shiteng mynstep kan kut haduh 3 baje janmiet. Katba ka dor tiket ha katei ka sngi kan long 1000 shi ryngwiang uwei u khwai. Katba ïa ki prize pat kan long kumne. Uba nyngkong un nang ïoh haduh 10 lak tyngka, uba ar 2 lak, uba lai 1 lak, uba saw 1 lak, uba san 1 lak, uba hynriew 1 lak, uba hynñiew 1 lak, uba phra 30,000, uba khyndai 20,000, bad uba 10, 10,000. Kine ki dei ki 10 tylli ha ki kyrdan jong ki prize. Te nalor nangta ka don ruh sa ka consolation prize ka long kumne. Ka don kumba 15 tylli ha ka dor 4,000 marwei. Te nalor ki dohkha rim, yn theh dohkha thymmai shiton 2 kwintal ha ka 5 tarik bnai ba 12, 2025, ha ka por 11 baje mynstep. Ka por buh jaka naduh ka por mynstep jong ka 11 tarik bnai ba 12, 2025. Yn weng noh ïa ki siej lane ki rwiang hadien 1 kynta Hadien ba la dep die ïa ki tiket, ïa ki tiket yn die naduh ka 11 tarik bnai ba 12, 2025, naduh ka por 8 baje mynstep. Te shisien ba la dep ki prize ki riewon kim don hok ban thew jingkulmar. Ym shah ban die lane dih kiad hapoh compound jong ka pung. Yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha, lait noh tang ka kha heh khlieh. Ym shah shuh ïano ïano ban die jingdie hapoh compound jong ka pung, lait tang noh kito kiba die tiar khwai lane ka bam khwai. Lada lap yn pynkhmih ne beh ïa ki shisien don. Yn ym pdiang ïa ki dohkha kiba la ïap. Ïa kiwei pat ki kyndon kin long kumba ju pynïaid hi sha kiwei pat ki jingïakop khwai dohkha. Te nalor nangta ngin ïoh ruh sa ïa ka lucky draw ha katei ka sngi, ha kaba uba nyngkong un dang ïoh da ka song pisa kumba 2 lak tyngka, uba ar 1 lak, uba lai 1 lak, uba saw 20,000, bad uba san 10,000. Kine ki dei ki san tylli ki prize jong ka lucky draw. Katba ïa ka dor jong kane ka lucky draw kan long 201, lada phi shim lai tylli phin ïoh ha ka dor 500. Te ki kyndon jong ka lucky draw ka long kumne. Ïa ki tiket lucky draw ngin die tang ha kane ka sngi ban pynlong ïa ka jingïakop khwai dohkha. Kiba thied ïa ki tiket kin sngewbha ban don ha ka por kaba pynïalehkai. Hadien ba la dep ban pynïalehkai ïa ka lucky draw, kin ai por tang 10 minit, bad lada ym don ba wan shim ha katei ka por ba la buh, kin pynlehkai da kawei pat. Te ka notice ka la poi sha kaba kut. Te nga ngeit phi la sngewthuh haba ïadei bad ki prize. Te tang kata, khublei shibun ïa phi baroh ki paralok kiba peit haduh kane ka video. Te tang kata, khublei shibun.